Ke Employment Monitoring Cell Khasi Students Union haka arpun trek naitung arja opsau kalau yo jingtip no chairman ke Meghalaya Public Service Commission MPSC uba PR Marwen bak commission kamset ik jingli nak benta ke exam preliminary Meghalaya Civil Services Henry Donda Kiwipan kane ke jingli yakran ke union kalong halor ki kaipat kubor halor ke jingpen bana ni ke notification jong Meghalaya Public Service Commission ke bla penmi haka arfly trek naitung arja opsau kat kum ketika notification laong mana kecing yok pedang ya kawai ke representation na way khun ke exam halo kecing kali ke bapau kepala penlang ke sautrek na wiang araja apply ya kita kecing kali labu akhmat rutbet new expert ben pej benia na kecing mencur rutbet ya ki answer sheet la pen pej biang bar ke khun exam kat kum ki roll number bala tho akan notification la kadau bagi lapas rengkat bar ke lapas nak result bemenshwa kat kum ke notification ka absent trek no pra araja apply kacing pernah kalau ong balap kedau bala penlong exam dak waipat tangi utei bola wara representation kan nemlong ko bkhut na ba kiwei kibe khun kin sung syai syarut nak jing le duna bar kumta dak ba penrong ke doctrine of equality baro ki answer sheet la penbaj biang bala pelaj ye kethup ki bapas harangkat nrifu arli roll number bala bu akan ke notification la ong bak written examination in bracket mains la bu ban penlong la kumno hak arfly trek unai lur arjar apsau kumta halor kanie ke union kelapan cingshai kan uteli jingkeli ki bobakla ki bala penlong ban shimshu saya ken rufu arngut bat ki ai ki daw ki bahab ban pej benia biang ya ki answer sheet halor cingsai coach chairman ke union keladawa ban pendu ikti agency basnai jingkeli bakla bat blacklist ki ke examination jong prelims ki ada pendu macam banai indai ki la penmiru ya result bat hadin kata ngi iba don ki ba file petition ba dei biki answers ki bakla ki jawab ki bakla buat hadirin tu buat anda kala evaluate ki pendung sakini hindu ku armut ki kertek kani kamdi kasin ka beningkong ba ka MPC ka ju bakla bar ki ju thurmur I kam thungkam tungjam po ka jela kamtam li habari ba ka civil service ka balong kawin ka balong prestigious ki kam na boro nginda phai kemat kam sedien harus na marza ka pra khandaru kalong komju hi haba kila don du ki ba file case hadu shahai court but ya kan kenti bamtaru ni ya kajuhi ba kumnu ngin la bun stushu ba kumnu kat ka MPSC kadang la ban bakla ha kita ki juba bagi jingkeli bagi bu na kaliang jung chairman ula pencai bun ki anda ingin ka ban kerana kata nomor ba na kaliang ka MPSC ka ombakat sebelat ya ka official per statement ke jungki hakila tak bor kini kisni hendai kawe pangibu ka jingkeli haki kalong ba menta PI kini ki hindru pu armut ki kena ke cut off marks bagi bu ngin tip wat chairman dala menjubab tan ka cut off marks ni kanu bat kanu ki jingkli ba bakla kat kum ki jingkran ni ki ombat don likely ki jingkli ba bakla bat kita ki long ar marks bat hindru marks bat ding bai ta hindru marks ki yo ban pendung hadu hindru pu armut ki kan kum ki nong tap kam nak ki samla jong jela na kapor ki juut junam hangi ba kadon ka jingle siliang hapo ka MPSC ba bunsin ngi ki dei tangki khon chuki wala he ki han ni ki ministers ki bayo ban rung kam hapo ki department ba pher haba kat ya kani ka civil service examination ru dang don ki jing bakla te kumnu pat in khen ya ki department te nakaliang kaseng ngi bu ka jing dawa ba pidon kam bat penmi ki marks jong borok ki candidates ki bala pass in examination ki ba bala adet bala penbenam chem senam bat menta senam kang bakan long ka transparency dadangi ong ba ka MPC ka khut te bukan AU ki ban penmi ki marks kata na ka post ka pon ngi bu kada ka jikli ngi kwa bakin penmi ki marks ki joki ka ba ba menta ki ong bakadon ka jing bakla haka juba ba hak o marshi menta kani kamdi kasir kabnikong kajuja makapor menta ya kum kita ki brio ne kum kita ki agency ki firm bagi ai bak MPC ka outsource bakin set up ki jingkeli idang bakla tiban ai na kapor kamut kinang bakla si bakla but kum kaseng hi ni suba bakani kamdi ka jing bakla hindi ka jing la katang namar ba kidon katu ni kubur dengio hendengi patla ban batai pi kani po namar ki pajo ki sabut ki babiang kini gisngi dang file ki RTI bangin tip ya ka jinglong jingman ba kumnu kalong tek patek ben kenang ba ngila ban pencai ki pat ba but kabaar ya kran kada pang posong statistical officer
hanir ni kaju hi ka kalong ka jinglong jingman haus nam acar kendai kami ka pos nam ta statistical officer jong ta veterinary kami tang shipus hadin bakal ami ka roster system hadin bakal ami ka korenjit nam mathmai kipimi bakal tang shipus kata nam ka ban ha po khasi jantia kategori hene kini khinget banai bala dam ni ipat apor penmi result kimi arnut ki bala apas oi khasi jantia na bi khasi jantia kategori bat bai pat na garu kategori na mi extra kani kini kijing kendong kendang jong MPSC ki long kum ki ba pendom ki samla ba ki ka thungkam thungjam hapo ka MPSC kam long ka bokhu na ka por sa ka por ngi jai ju yai ban ngi jai ju yai kren kata but kani kenti ngingin le ki inchim ki sing jam ki ba jur kiniat singiru kum ba ka sengala tuklar ha po DHS ni ba ka DHS ka penlat kini laispa arsan ki pus hadir ka jing tuklar jo ka seng bangitip ba ki don ki dinas ki ba ki hon ki dinas ki ba complain chingi ki ong ba karteng juki kami wala kena pen dep ya borok ki kendon hanturu hadir bangina di tuklar ki cancel no ki interview hadir bala cancel ki interview ni file ka RTI hende hadu mentangi paju ay ka juba ila file ki apilu kim sing juba ki tay borok but kum kini ki jang dia ja haman ki department borok te kadon nimla ban len bakadon katakan nepotism nya kadon katakan jing thungkam tu naka yailong kumta tekan mentoy yungi ki samla bangin ay puli minat bangin pass examination bapher haka bakut ka singipat haka ba tap kam ngin namar bangin mithu ki minister ngin mithu ki officers jungka department ki bapher ngim yo kam ti kum kini ki ni kum ka sengi penram jur but kini isingi ni kendo you siam bangin in file ki application ki jungi ba ki ujor jungi ki jing dawa na usnam ngila dawa ku mangila dawa kini benar chairman ong ba ikino ki examination personal interview di ban pendu no jong grade B but grade C but kino nam taki post A di ban dan ki interview po camera Henry nakapor sa kapor ka MPSC pat kaju kam kwa ban kran hai tai benta kata ketibait ko ombe kata kadai ka mat jong sarkar ding ya ki senam ki baladat bangi kran yang sarkar takamat kata ka sarkar ko ong ba ka MPSC kadi autonomous body kadi ka MPSC ban pikir ban sengap kata tingin tip shu manu badai manu balas hindi kini ki jingle na kisingi kum ka sang hingin la ban sha shu namar ba menta ki pus bingi ba kimi kilon kidon kini ki jing khoram haki man pikiman ki benta kum ka employment monitoring cell juga seng kini kisngi kum mengal apatai bangin kendu UCM but onda ngimyo ya ka juba ka babiang ngin stang banlum no ka boro kini kena samla ki bala juma kini ki jing ki snam ki bala dam ki bala de victim ju kini ki jingja boro ngin lum lang ki boro but dan kam ban mi ngi habanya mi pat kalong very technical ka jing keren jugi menumo kat kum ka jing batai na kalyang ju chairman usat khut pa ki outsource ka jingkeli ka MPSC kam ju pej ki jingkeli kam ju pej ki juba te ka jingkeli ka de ka jing bakla nong tu ba sinai ki jingkeli ki don ki answers ki ba bakla te onda ki don ki VR bala lit keren halor kata benta te ki haban re-evaluate ya hadin bala re-evaluate pat ki lapa kini hindu ku armu ki na ki yo ya cut off ban poisha ki yo cut off marks ban poisha ka mains examination te ni pat haita bentar ong ba don ba dei ya ka juba tu don ru babakla namar kitu bala sha aje kitu le siki to ka juba ki babakla te kitu hindi ngi ba ka don kanung deduction kini ki boro ngam ni suba basang ba ka don ke cylinder ba ki pinmi kini ki hindu ko armut ki candidates ban thoy ke exam but sakawai bengiyai ban menne kolong ba kum ka MPSC nanta nakapor sa kapor ngi ong ba balik kena chung kim pass ki UPSC examination ki pass ki UPSC examination henry ding pat ka MPSC ka pelong examination sisin sansam mencari kin conduct system post nam mentala da kinu kena samla ki bakwa ban prepare the civil service kin ai abaru sansam post nam kata ka bangla panlo tingi ong bakum ka MPSC ka diban conduct civil service manusna kumba kile kibi jela haba kibi jela bakan kila ban kandak balik ka stage gi kamna balik pin le season le pin mi hadu kilai potli ki post tamni
Laban penmi manusnem laban ne ars laban penmi san security ki post kat bakadon ke vacancy hindi ka di banlong regularly bakadon di bandon kan time frame markum mengi menta kani ka advertisement ka di musnam arca apula ka prelims kila adap macam senam hi kidang ni result macam senam menta kidang reevaluate biang ka means kan don biang hau December tikat badami result arca apun ri ti namta ka way ka post ngin up hadu thousands nem tang nalu kami advertisement kata ka de ke bamla banlong ti kita ki na ka post ko ni la juya kran ba ka sarkar ndre hadu unta ki standard operating procedures ki jonki kim sim lapun kala te ngim tibre bale ka sarkar chala ka jungi kalong reluctant hadu kan ni bakamla ban le ke namta ka bha kamiat jonki khna ki bawat kam wat jam Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya